Khublei shibun ïa phi baroh ki samla khamtam kiba don ha ki rynsan kiba pher, kum ha ka Facebook, kum ha ka YouTube, ki Instagram, ki WhatsApp, kiba bun ki rynsan kiba mynta ngi lah ba ngin ïasam kiei kiei kiba ngi don lyngba kine ki rynsan ba ngin ai mynsiem ïa ki samla. Te nga nga dei i tymmen briew iba la jan kot 60 snem ka rta. Nga sngew sarong ba ngan ïathuh ïa phi hangne ba nga dei ka briew kaba la ïoh biang ka jingkoit jingkhiah sa shisien pat ba nga wan ha kane ka rynsan ba ngan ai mynsiem ïa phi ki samla kiba dang biang ka por ba phin pyni la ki sap la ki phong, phin pyni la kata ka rukom treikam jong phi ha kaba ïadei bad kiba bun jait ki lad kamai kiba phin ïa kyntiew ïa lade ha la ki kam ki jam lyngba kane ka platform. Bad nga shu wan hangne jubor ba ngan ai mynsiem ïa phi ki samla, hynrei kam dei shuh ïa nga ba ngan act film, ngan post than ha ki reel. Ki la don bun ki jingkren beiñ kiba la ong kum ma phi ruh la ïa ngiah ban peit. Ki la ong kum ma phi la ñiuh lieh ruh, phi dang ïai mih shi mih haduh ba ngi la kdang. Te kam lei lei, ka dei kaba nga wan na ka bynta ki samla ba ki dang biang ka por kin wan, te nga nga wan hangne tang na ka bynta ba ngan pynshai sha ki samla ba kine ki rynsan ki dei kiba ai mynsiem ïa ki samla ba kin poi kylleng ka pyrthei. Ba na kane ka rynsan ngi lah ba ngin ïa connect bad ki briew, ba ngi lah ban poi kylleng ka pyrthei ha la ki kam ki jam kiba ngi trei. Tang kawei kaba nga kyrpad pat ka long ba phin ïa wanrah ïa kiei kiei ki topic kiba ïadei bad ka khia ka shon jong ki nongshong shnong jong baroh ka ri jong ngi, ka jylla ka jong ngi. Namar ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin pyni ïa kaei kaei kaba itynnad ha pyrthei. Ngin ym pyni ïa kiei kiei ki bym itynnad. Te nga kwah ba ngan ïai ai mynsiem ïa ki samla bad kynthei bad shynrang ba kin nang ïai wan, ba kin nang ïai post da ki dur, da ki film kiba itynnad, kiba ïadei katkum ka jinglong ka mariang ka jong ngi, bad katkum ki riam ki beit ruh katkum ka mariang ka jong ngi. Ym dei ba ngi shu riam kum sha ri phareng, ka ri jong ngi kam pdiang ïa kata, bad ha ka imlang sahlang ruh kam pdiang ïa kata da ki jingriam khlem akor. Te ngam kren beiñ ïano ïano, tang ba nga shu pyni ba ngi ki briew, ngi bhabriew, haba ngi don ka akor ka burom, haba ngi tip kumno ban riam ban beit, bad haba ngi biang ka kam ka jam. Hynrei ki dur bhabriew jong ngi ki sep ei lada ngim pyndonkam hok ïa kiei kiei kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi ki briew, ïa man la iwei pa iwei U Blei um ju leh shiliang. U Blei u kyrkhu ïa baroh ha la ki kam ki jam, ha la ki katkum ki rta, katkum ki jaka, katkum kita ki sap ba ki don. Te tang kata nga kwah ba phi ki samla baroh phin ïai mih shakhmat ha kane ka rynsan ba phin ym duh mynsiem ba kat ma nga tymmen ruh nga dang sngewtynnad ba nga wan ha kane ka rynsan, nga pyrshang ban kren tang kiei kiei kiba bha. Hynrei kita kiba sngewthuh bakla ba ki shem ba nga kren ïa kino kino kiba sngewsih ruh, to ai lyngba ki comment ba ngin ïa syllok, ym ban shu kren tohmet, ym ban shu ong ba kane ka briew ka wan ha ka politics. Hynrei nga ngam shym wan ha ka politics, namar ka politics kam dei kaba pynbhabriew ïa nga. Ka politics hi ka dei kaba ngam dei na ka ïing ka sem kaba kum kata, bad ba kam ïahap shuh ïa nga ba ngan trei ïa kata ka kam politics, bad ba ngan kren politics ruh ngan ym nang, mynta ngan ïaroh sa shiphang nga la beiñ, namar ba ka dei na ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi kaba ngim kyntiew ïa kita ki briew, kita ki nongmihkhmat, ngim kyntiew ïa kita ki rangbah kiba don burom jong ngi, kiba don ha kata ka political field. Ka mut ba kata hi ka dei na ngi iwei pa iwei ba ngin kyntiew ïa kita ki nongmihkhmat kiba don ha ka politics, khnang ba ngin long shisha kita kiba ngi tei ïa ka imlang sahlang ha ka jylla jong ngi baroh kawei. Te sngewbha sa subscribe, sa like, bad sa comment bad sa share bad sa wan ma phi ki samla sa pyni ïa la ki sap ki phong.